Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Dona ka jingthap kti sha U Trai. Nyngkong eh nga ainguh ïa U Blei bad nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba donbor ka jong U Trai. U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi lang baroh lyngba ka jingtista ka jong phi ban kiew sha ka ïing ka jong U Blei ban ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Trai na kawei ka por sha kawei ka por. U Blei un ym ïehnoh ïa phi hynrei un kyrkhu ïa phi. Amen. Amen. Te ka jinghikai ha kane ka sngi nga la buh kyrteng ki jingkular ki jong U Blei. Te peit aïu U Blei u kular un ai sha ka jingim ka jong ngi. Ngin ïa peit kaba nyngkong, ngin ïa peit ba U Blei u kwah ba un ai ngi ïa kata ka bor ba ngin long kiba khlaiñ. U la kular ïa ngi ba un pynkhlaiñ ïa ngi. Amen. Ba un pynkhlaiñ ïa ngi, te ngin ïa peit Isaïah ka lynnong kaba 41, ka dkhot kaba 10, ka ktien ka jong U Blei ka ong kumno: To wat sheptieng me, namar nga long ryngkat bad me. Wat sngewma, namar nga long U Blei jong me. Ngan pynshait bor ïa me, hooid ngan ïarap ïa me, hooid ngan kyrshan ïa me da ka kti kamon ka hok jong nga. Amen. Haba ong pynshait bor ka mut pynkhlaiñ. Amen. Haba phi shait bor phi sngew khlaiñ ne em? Te kane ka ktien pynshait bor ka wan ha kata kaba U Blei u pynkhlaiñ ïa ngi. Te U Blei u la kular. U la kular kumno? U la kular ba un pynkhlaiñ ïa ngi. Te ha ka jingim jong ngi ki briew ha kane ka pyrthei, ym dei ba ngin shu ïaid beit khlem kano kano ka jingïashem. Amen. Teng teng ki don ki briew kiba khñium, balei ba nga mad ïa kane, balei nga mad ïa kane, balei nga long kumne, balei nga long kumne. Hynrei lada ym don kum kita kiei kiei, ka mut ngi dei ki Khristan kiba ïap. Amen. Namar lada ym don kum kita kiei kiei, ka mut kata kam dei ka jingim Khristan. Kata kam dei ka jingim kaba ha kane ka pyrthei. Wat ki briew ki bym shakri ïa U Blei ruh ki mad hi la ki jong ki jingeh, la ki jong ki bynta. Hynrei kaba sngewtynnat pat ka long ma ngi haba ngi mad ïa ki jingeh, ïa ki jingïaleh, ka mut U Blei u pyllait ïa ngi lada ngi nang ban aiti ha u. Amen. Hynrei kaba sngewduhnong pat ïa kita ki bym ithuh ïa U Blei haba ki mad hapdeng ki jingeh, kiba jynjar, don kiba pynïap noh ïa lade namar ym don ba ïarap ïa ki. Amen. Te ngi pat ngi don ïa U Blei uba pynshait bor. Ngi don ïa U Blei uba pynkhlaiñ haba ngi tlot. Te haba phi don hapdeng ka jingtlot, phin duwai kein, phin ong, A Blei, nga la tlot namar kine ki jingeh bad kine ki jingïaleh. Hynrei ma me kein me long uba khlaiñ, to rung hapoh jong nga, to shong sah hapoh jong nga, to pynkhlaiñ ïa nga namar da ka bor ka jong nga nga tlot, ngan ym lah hi ba ngan ïeng, hynrei ma me kein me long uba khlaiñ hapoh jong nga, to pynkhlaiñ ïa nga. Ha kata ka por un sa ai bor ïa phi automatic. Kum ka miracle kan shu jia ïa phi. Phin shu khlaiñ la ka khlaiñ, namar teng teng phi sngew noh mynsiem, hynrei mar shu dep duwai phi sngew long jai jai. Amen. Namar balei? U Blei u pynshait bor ïa phi. U Blei u pynkhlaiñ ïa phi. Hapdeng ki jingtlot ngan ïathuh ïa phi, wat ju leh tlot. Bun ki briew haba la mad ki jingeh kiba bun jait ki leh tlot. Hynrei ngan ong ïa phi, kumba phi ju pule ka ktien ka jong U Blei, pule. Phi lah ban pule khamtam ruh, tang ba nga ong ïa phi, wat pynduna ïa kaba phi ju pule. Lada phi pule kumba ju pule ruh ka bha, lada phi pyntam lei ka kham bha, hynrei ngan ong ïa phi, wat ju pynduna ha ka por jong ka jingeh. Kumba phi ju duwai, duwai. Phi lah ban pynkhlaiñ ruh, ban pynjur ka jingduwai, tang ba wat nym pynduna. Rwai kumba ju rwai, duwai kumba ju duwai, pule Baibl kumba phi ju pule Baibl. Te ka mut phin long khlaiñ, haba phi khlaiñ ngan ïathuh ïa phi, u Soitan un tlot. Un ym don bor ban ïaleh bad phi. Hynrei haba phi tlot, u Soitan un khlaiñ bad un ïuh roit ïa phi. U Soitan lei um ju spare ïano ïano ruh. Amen. Namar kata ngan ai ïa phi kawei ka jingmut. Ynda phi ngat ha kano kano ka jingtynjuh kaba long shyrkhei bha, kaba phi sngewthuh ba la kut lad, ngan ong ïa phi, wat nym pynbun kam te ban leit phone ito ito ito, ban ïathuh, ban pynjrong ïa kita ki khana ha kata ka phone ne em, ban pynbun kam. Hynrei phi lah ban ai ka prayer request, ban ong, kong pynduwai na bynta jong nga, nga long kumta kumta. Nai pynbun te, shu ïathuh ki mat kiba kongsan, ki point, Phi la ïathuh ha, let's say phi don ki group kiba don ki nongduwai, phi la ai ka message, la biang pynlut por ban duwai. Namar don ki briew haba mad ïa ka jingeh, leit phone ïa ito, la kren da ki shi kynta ar kynta, phone sa ito shi kynta ar kynta, sa ito sa ito, la shu pynlut ïa ka sngi ïa ka por, tang ban shu phone, shu phone, shu phone. Balei? Ba kin khlieh palat. Nga ong ïa phi, jaka phin ïoh jingïarap phin ym ïoh. Namar phi la shu pynlut te ka por ban ïathuh ïa kita ki jingjynjar. Namar phi la pynkhraw palat ïa ka jingjynjar. Hynrei barabor wat ju pynkhraw ïa ka jingjynjar, hynrei pynkhraw ïa U Blei. Ong ba U Blei jong nga u kham khraw ban ïa kane ka jingeh. Ka long kaba dei ba phin ai ki prayer request. Hynrei kam long pat kaba dei ba phin shu pynpun kam ha kita ki jingkhuslai. Ka kamram jong phi ban ong pynduwai, la biang. Phi la phah duwai, la duwai ban kum ma nga lei, shisien ba phi la phah duwai. Nga la duwai beit. Phi shaniah ne, phim shaniah ne, phi ngeit ne, phim ngeit ne, wei ba phi la phah duwai, nga la duwai. Nga la duwai beit, te lada kim duwai ruh, phi la phah duwai, U Blei u la ïohi na bneng. Lada kim don ba duwai na bynta jong phi, U Jisu haduh mynta u ïasaid na ka bynta ka jong phi, amen. Wat nym ong ba ito im treh shuh ban duwai ïa nga, ito im treh, ito im treh. Kaba nga duwai marwei U Blei un ym sngap, em. Lada ym don shuh ba duwai, ngan ong ïa phi, U Jisu un duwai na ka bynta jong phi. Namar kata nga ong ïa phi, hapdeng ka jingtlot, long khlaiñ da kaba duwai kham bun. Rwai kham bun, ïaroh kham bun, pule Baibl kham bun, ngan ong ïa phi, u Soitan u hap ban phet noh sha jngai namar ba u la thait ban wan hajan jong phi. Da u leh kumno kumno ruh, ka mut um jop te. U Soitan, phi tip, u test ïa nga da ki test kiba bun jait, kiba bun rukom. Hynrei nga ainguh ïa U Trai ba naduh kato ka sngi hi kaba U Trai u ai ïa nga kato ka kyrteng Gunjan, nga la long shisha ka briew kaba jemnud. Hynrei teng teng nga la long dukhi namar ba ki bun ki nongpyndukhi, ki nongpynbitar ïa nga. Hynrei haba U Blei u ai ïa nga kato ka kyrteng, te nga sngewthuh ka kyrteng ka dei kaba don bor haduh katta katta. Bad ka kyrteng bunsien ka ju treikam. Te nga ainguh ïa U Blei, nga la long kumta bad don ka por kaba u Soitan u test kum ban shu ïathuh, ym dei ba nga pynrem ïa kita, kito ruh kim dei kiba long ha kata ka rukom, hynrei nga sngewthuh U Blei u shu shah ban test ïa nga, hato ka dohnud jong nga ka long kumno. Te nga kwah ba ngan ïathuh ïa phi ba kan long ruh ka nuksa ïa phi. Te kine ki briew ki wan shim phniang ne na nga, kine ki briew wan shim phniang na nga te don la ka jong ka jong mo ka dohnud. Te ki don kiba ki ai bai jingainguh 100 tyngka, ki don kiba ai 50 tyngka, ki don kiba ai 1000 tyngka ruh, ki don kiba ai 500 ruh, namar balei? Ba nga khlem buh dor. Te ka jar ryngkat ba baroh shi step nga la leh beit ïa ka mon ka jong U Blei. Te la wan ita iwei, i la wan ita iwei, te nga la pynduwai, te la ai, te da i la ai bai trei jong nga, i ai ïa nga 20 tyngka. Te da i ai 20 tyngka, te i san ïalehke. I san ïalehke. Te hynrei nga pat ong, eh, ma jur kire, katno katno ruh ka dei ka jingkyrkhu, ngi dei ban pdiang da jingkmen. Nga pat nga kmen ba ngam khñium re, ngam don re em. Te u Soitan u la rem kein. U wan test da kito ruh kein. Ba dang ani u briew don kali la jong, namar don kali la jong. Lada nga ngeit ïa i ba in ym peit hi, namar lada peit in ym sngew ei, long kata ka dei ka jingïathuh mo ban shu long ka jingkyrkhu. Te nga ngeit in ym peit hi, namar lada peit ruh kam lei lei, ym dei lada nga thaw. Te i don kali la jong, i biang i beit hi tang ba nga ngeit ba kato ka dei kaei, ka dei ba U Blei u test ïa nga. Hato ngan khñium ne em, hato ngan ong ne em kumno kumno, namar ba kumta ba da wan kiba duk em, da ki ai tang 10 tyngka ruh ym lei lei te. Te da wan kiba riewspah da ai 20 tyngka te long nga lah ban kren kumno kumno mo. Namar u briew ba i biang i beit kali ruh kali la jong, te long da ai 20 tyngka te nga lah ban kren sniew mo. Tang ba ainguh ïa U Trai, nga kren sniew kein, ong hi nga ainguh ïa U Trai. Ba U Trai u hikai nga, hynrei kato phi tip, ym dei ba itu i bah i khapnam, U Blei u test ïa nga. U Blei u test te, ym dei te. Nga tip ba U Blei hi u ong ïa i ba nai ai re shibun, ai tang 20 tyngka la biang bai trei. Te hynrei nga sngewthuh ba ka dei beit ka buit jong Soitan, hynrei ïa kata ruh nga la jop. Te ainguh ïa U Trai, dei ne em? Te namar kata ka daw phi ruh haba hap ha ki jingtynjuh, ne ki jingtynjuh ki wan ha ki jait pa ki jait ban pyntlot ïa phi. Phi tang shu la khñium, phi tang shu la bun nia, te ka mut phi la fail. Te namar kata ngan ong ïa phi ba barabor ngin pynkhlaiñ beit da kaba ngin shakri kham bha ïa U Blei, amen. Te ngin ïa peit shuh shuh ba u la kular ba un sngap ïa ki jingduwai ki jong ngi. U Blei u sngap ïa ka jingduwai ka jong ngi. Ngin ïa peit Jeremaïah ka lynnong kaba 29 ka dkhot kaba 12. Te phin khot kyrpad ïa nga bad phin ïoh leit ban duwai ha nga, nga ruh ngan shahshkor ïa phi. Amen. Ka ktien ka jong U Blei ka ong ba lada ngin khot kyrpad ïa u ha ka jingduwai, ka mut u Blei un jubab te, un sngap, un shahshkor. Namar kata duwai, duwai katba kum ka ktien ka jong U Blei. Pule bha ïa ka ktien ka jong U Blei khnang ba phin stad ban duwai. Amen. Te kane ka jinghikai ka long kane kaba U Blei u ong ba ngan sngap ïa ka jingduwai jong phi, ngan ong ïa phi ym dei re tang ïa nga bad ïa phi ba u sngap ïa ka jingduwai. Haba u ong un sngap ïa ka jingduwai, wat ïa kito te ki bym pat ju duwai lehse tang shisien ruh ha kyrteng jong U Jisu, namar don te kiba long, kiba sngewsang ïa U Jisu. Amen. Ki sngewsang ïa U Jisu, ki sngew ba U Jisu uta uba la ïap tyrut, kumno kumno ki ïakren tam, nga la ju ïohsngew. Hynrei lehse ha kano kano ka por kaba ki la mad ïa ka jingeh, ka jingjynjar, ba ki la leit wad ki lad ki lynti, kim ïoh ka jingïarap. Kita lada ki duwai ïa kita ruh un sngap. Amen. Lada kin duwai naduh ka dohnud, kin khot kyrpad, U Blei un sngap bad un ym thew ruh ïa ka jingduna ka jong ki. Uta u dei U Blei jong ngi uba kloi ban sngap ïa ka jingduwai ki jong ngi. Te katno tam ïa ngi lei kiba ngi ñiew ïa u ba u dei U Blei, ba ngi ngeit ba u dei U Blei. Hato un ym sngap ïa ka jingduwai ki jong ngi? Un sngap beit ïa ka jingduwai ki jong ngi. Tang ba to ngin ym long pat tang kita kiba nang tang ban duwai. Namar ka jingduwai, ngan ïathuh ïa phi, ka dei kaba phi pan ei ei. Phi pan ei ei na U Blei. Kata ka dei ka jingduwai. Te ka mut haba phi pan ei ei na U Blei, wat nym shu hun tang ban shu pan, long ruh ki nongai. Ai da kaba rwai, ai da kaba duwai na ka bynta kiwei, ai da kaba pule ka ktien ka jong U Blei, ai da kaba phi leh ïa ka mon ka jong U Blei. Amen. Te ngan ïathuhkhana ïa phi kawei ka jingïathuhkhana, bad kane ka jingïathuhkhana kan long ka jingkyrkhu kaba khraw namar don ki briew ki bym nang ruh ban duwai. Nga mynshuwa ngam nang ban duwai namar balei, nga dang dei ka riewpyrthei. Te lehse dang don na pdeng jong phi ruh kiba don ïa kane ka jinglong. Khamtam ba nga pyllait ha YouTube kumne te bun kiba peit, lehse phi don ïa kane ka jinglong, phi hap ban kylla kaba mut noh mynta ka sngi. Te ngan ïathuhkhana ïa phi, u don uwei u briew uba ngi shait khot, ngi kito ki briew ba lyngkot ngi shait ong khyndai khup. Dei, ngi ong khyndai khup ïa kito ki briew ba lyngkot. Te uta u briew u ïathoh bad kata ka briew kaba jrong. Kata ka briew te ka dei kaba jrong, u to dei ba lyngkot. Te ki briew ki shait beiñ beit kein ïa u. Long ki ïakren beiñ te namar ba u lyngkot te. Ki ïakren pharshi kumno kumno, ki ïakren beiñ kumno kumno ïa uta u briew namar u dei u khyndai khup. Te ha kawei ka sngi u la ïaleit jingleit bad ka lok ka jong u. Te katba ki dang ïaleit jingleit ki briew ki la ïa beiñ, ki la ïa khoh ïa u. Te hynrei um ju sngewpher. Namar ba U Blei u la thaw ïa u kumta te um da sngewpher te ïa ka jingtim jong ki briew, hynrei da poi sha ïing ka tim, ka tim kata ka lok ïa u. Ong, nga da sngewsih kthang ba nga kum ïa poi bad me, kumno nga la leit treh ïa me. U briew ba lyngkot, nga hap im ka jingim kaba lehraiñ, ki briew ki la shu beiñ, ki la shu kren ïa nga kumno kumno, nga isih ïa me. Te u la mong kein ka mynsiem. Namar u ong lada ki tim ki briew um don jingsngewpher, hynrei lada tim ka lok te ka don kynmaw kata ka jingmong. Te u ong nga bha ba ïap noh hi. Ngan im leh aïu hangne ha pyrthei ban kum kane ka jingim kaba jynjar, ki briew ki tim, ka lok ki tim. Balei me thaw lyngkot ïa nga kumne, ong ïa U Blei, balei ba me thaw lyngkot ïa nga kumne? U leit shong kein ha kata kawei ka wah, u leit shong, u sngew khuslai, u ïeng ha kata ka wah, u ong ngan ïeng ha kane ka wah, man ïap syndon noh hi hangne, man ïap leit thah mo. U ïeng hangta, u ong a ba ngan da long u briew uba jrong kumba long kiwei pat. Tang kumta hi u jrong. U jrong ba kti ba kjat, kata ka sopti jong u ruh ka la rit noh, u la long ba jrong. Ha kata ka por u mih kein u angel jong U Blei ha kata ka por. Ba sa mih u angel jong U Blei, u ong kein, me dei mano, kaei kaba jia ïa nga kumne, nga la shu jrong kynsan kynsan kumne mo. Te u ong, hangne shu don ma nga u angel uba long kum ha katu ka por, kynmaw ne hapoh ka Baibl ba don katu ka pung sum kaba tang shu leit pynkhih u angel, kat kiba kloi ban ïoh hato ki la ïoh khiah. Te kata ka pung ruh ka dei ka pung kaba uta u angel u ju don ha kata ka jaka, kat kiba leit ban kyrpad naduh ka mynsiem, ka mut ki ïoh beit hangta. Tang ba kata ka pung ka kham long phylla, namar da pan kaba sniew ïa kiwei ruh ka long. Ym dei ruh tang da pan ïa kaba bha. Te ha kata ka por uta u la sngewkmen bha tang ba uta u angel u la ong kumno, u la ong me da pan kaei kaei men ïoh, me da pan ka spah ka phew na ka bynta ba me kwah ban ïarap ïa kiba duk ruh men ïoh. Te lada me pan ei ei na ka bynta ki briew ïa kaba bha, kaba bha kan wan khapon sha me. Te lada me pan pat kaba sniew ïa kito ki briew, te kaba sniew ruh kan jia hi, tang ba kaba kham sniew kan jia ïa me. Kaba ïa kito ki briew kan jia me te. Lada mynta ka ong uta uta un long uta uta kan long shisha tang ba ka jingtim kan wan kham bun pat sha nga. Ban ïa shi kita kan wan kham bun sha nga. Te uta u angel u la ong peit wat nym ïathuh briew ïa kane kawei ka bynta kaba lada ïathuh te ba kata ka jingtim kan wan. Shu mut lada mynta nga la tim ïano re ïano. Te ka la wan kata ka jingtim. Te lada nga kum ïathuh ïano ïano shaphang kata ka bynta. Te ka mut shaphang kito ki jingkyrkhu phi lah ban ïathuh. Hynrei shaphang kata ka jingtim ym long ban ïathuh. Lada phi ïathuh phin ïap noh hangta hangta. Wat ju ïathuh briew namar tang shu ïathuh ka mut phin sa ïap noh. Te u ong ngan kynmaw beit ba ngan ym ïathuh briew re namar ïoh ba nga ïap noh. La leit sha ïing, la leit sha ïing kata ka lok kam ithuh shuh namar u la jrong. Me dei mano? Ong nga dei u lok jong pha. Te u la ïathuh kata ka jia kumta kumta. Oh me pat balei me bieit haduh katta katta haba la ong ban ai kata, balei mem pan ksiar pan rupa pan ka spah ka phew ban ngin lait noh na kane ka jingduk ka jingkyrduh. Te ong kata ruh kam don jingeh ngan sa leit pan lashai. Te u leit kein la leit pan ksiar, la leit pan ki ksiar kiei kiei ban ïarap ïa kiba duk ruh. Te la ai kein, te la ai. Te la leit te ki la ïariewspah, ki la ïathied ka ïing ka sem, ki la ïarap ïa kiba duk ei. Te uta u briew ba shait kren bishni beit man la ka sngi, ba shait beiñ beit. U la sngew bishni kein. Kumno une u briew u shu riewspah kynsan kynsan kaei. Don beit kaei kaei sha lyndet. Ngan bud dien ïa u. Te ha kawei ka sngi katba u dang leit shata shawa, u ïohi kein, u ïohsngew kein ba u duwai uta u briew hata hapoh kata ka um. Mar syn duwai la mih beit u ka pisa ksiar shi khiew. Te u ong, oh, ka dei kane, mar syn leit uta u ruh leit pan lang, mar syn pan la ïoh kata ka ksiar, mar syn ïoh kata ka ksiar la mih noh hi. Uta u angel u la batai kumta hi kumjuh. Te u la ong wat nym ïathuh ïano ïano ruh shaphang kata ka jingtim. Te u ruh u la ong to to ngan leh kumta. Mar syn leit sha ïing u leit ïathuh ïa ka lok jong u. Da ïathuh ïa ka lok, ani ka lok ka la kmen, oh mynta te ngin long kiba riewspah tam hangne hapoh shnong. Ym don shuh ba kham riewspah nalor jong ngi. Hynrei ka la pyrkhat kata ka lok, ani tangba uto pat, uto te un riewspah beit namar uto u shait leit beit shatu shapoh katu ka um ban leit ban pan. Te ngan pan lut ka spah ka phew baroh khoit un long ba duk ba kumta kumta. Uta u long, em em, ngan ym leh kumta. U shu ong tang kumta namar ba uto u la dep ong tang mo, tangba u khlem ïathuh ba lada un ïathuh un sa ïap. U shu ong, em, wat shu leh kumta. Te u shu ong tang katta hi. Te u la tieng kein ïoh ba kata ka lok ka leit tim namar ba ka jingtim kan wan kham bun te lada tim ïa kiwei. Te ha kata ka por la thiah kein. Kane pat ani kata ka jingsngew bishni, ka jingsngew pihuiñ. Ong ngan leit beit, leit sha shawa marwei. Mar shu leh to pynlong ïa uto u briew. Ba sah marjan pat ngi bun dkoh bad kti bad kjat, kato ka spah baroh kaba u la don. Ka mut lut lut mar kumta. La jot ka ïing, la pra ka ïing, u la dkoh shisha uta tangba ïa lade te ka mut nang kham double. Ha kata ka por uta u lok u wan mareh kein, u wan mareh. Ong pha la leh aïu pha la pan ïa kata, pha tip ne em lada pha pan ïa kata kan wan ka jingtim kham palat. U ong ani nga la kum ïathuh, ha kata ka por u ïap noh hi uta u lok jong kata. Mar shu ïap te ka jingjynjar ka la kham kordit kein ïa kato ka briew namar balei ba ka pan ïa ka jingtim ïa kita ki paramarjan. Te ha kata ka por pat kata ka lok jong uta uba lyngkot pat ka ong kaei ba jia ïa phi, balei kumne? U la ong thik la dei beit uto namar ba u tip shaphang ka wah, u rah ïa nga sha ka wah. Te u rah kein, ka rah kein sha ka wah kein ïa u. Mar syn leit pat, mar syn pan biang ban mih ka kti ka kjat, la mih la ïoh biang ka spah ka phew, la ïoh shna ïing shna sem biang, la ïoh biang ban ïarap ïa kiba duk. Hynrei kito pat kiba kwah ka jingsniew la jot kein ka jingim. Namar kata haba ngi duwai ngi dei ban nang kein ban duwai, amen. Ngim ju dei ban duwai ban ong un da ïap, un da jynjar, un da kordit. Shait don ki briew kiba duwai kumta. Pha wan tuh ka spah ka phew jong nga, phan da kordit, phan da jynjar, phan da kumta, ym long kein. Kito baroh khoit ym long. Te kane ka jinghikai ka ai jinghikai ïa ngi ba lada ngi tim ïa kiwei ka jingtim ka wan kham palat sha ngi. Hynrei lada phi kyrkhu pat ka wan kham palat, namar kata ngi hap ban kyrkhu ïa kita ba tim ïa ngi, amen. Ym ju long ba ngin tim ïano ïano ruh. Te hynrei ngi dei ban kyrkhu beit. Namar ngi ïohi kine ki briew haba ki la tim, ka jingtim ka la wan bad u lok ruh ka la duh noh, ïa lade lei ka la nang kham kordit shuh shuh namar balei ba ka pan ïa kaba sniew na ka bynta kiwei. Hynrei phi lah ban pan kaba bha na ka bynta kiwei tangba kaba sniew wat ju pan. Amen. Bad phi lah ban pan kaei kaei ruh na U Blei. U Blei jong phi un sngap, U Blei jong ngi un sngap. Namar U Blei jong nga jong phi u dei U Blei ba im, uba sngap ïa ki jingduwai jong ngi, hynrei u peit ïa ka dohnud jong ngi, ka jingpan jong ngi ka long kaba shisha ne kaba arsap. Teng teng ngi pan palat ruh ïa u pud, ngi pan ba ngin ïoh ban leh sarong ruh U Blei um ai. Teng teng pan man competition ruh. Teng teng ïohi ba thied kali uto kato, la shim da ka ram ruh. Teng teng poi ka jingjynjar ka jingkordit hadien habud namar balei? Ba ngi kwah ïa kaei kaei, ngim kwah te namar ba ngi donkam, ngi kwah tang ban show off lane ban compete. Te kam long kein kumta, amen. Te ngi dei ban nang kein ba ngin pan, lada ngin nang ba ngin pan, ngin suk kein ka jingim ka jong ngi, te ngin ïa peit shuh shuh. U la kular ruh ba un ïaleh na ka bynta ka jong ngi. Amen. Ngin ïa peit Exodus ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba 14. Ka ktien jong U Blei ka ong, U Trai un ïaleh na ka bynta jong phi, namar kata to da sngap jar phi. Nga ong ïa phi, lada don ki nongshun kiba wan ban ïaleh ïa phi khlem daw, um donkam ba phin ïaleh. U Blei u la kular ba un ïaleh na ka bynta ka jong phi, amen. Lada phi ïaleh, phin ym lah ruh ba phin jop. Lada phi jop ruh phin ym ïoh ka bainong. Hynrei lada phi pan, phi shu shah ba U Blei hi un ïaleh, un ïaleh kein na ka bynta ka jong phi, namar kata wat ju ïaleh bad ki briew da kaba phi ïatim, ïatla lang, da kaba phi leh ha kano kano ka rukom, hynrei U Blei kein un ïaleh na ka bynta ka jong phi, amen. Te ngin ïa peit shuh shuh, U Blei un ym ïeh noh ïa phi, u la kular ba un ym ïeh noh ïa phi. Ngin ïa peit Deuteronomi ka lynnong kaba 31, ka dkhot kaba 6. To long kiba khlaiñ bad kiba shlur, wat sngewkhiuh lane wat sheptieng ïa ki, namar U Trai uba U Blei jong me, ma u u long, ma u, U Trai U Blei jong me, ma u hi u leit ryngkat bad me, un ym ïeh noh ïa me lymne kyntait noh ïa me. Amen. Ka mut U Trai un ym ïeh noh ïa phi. Teng teng don ki briew, haba wan ki jingtynjuh kiba bun jait, haba U Blei u slem ban jubab. Deuteronomi ka lynnong kaba 31, ka dkhot kaba 6. Haba U Blei u slem ban jubab, ki sngew ba U Blei u la ïeh noh marwei ïa ki. Hynrei ngan ong ïa phi, U Blei um ju ïeh noh re. Naduh bym pat buh ïa phi ha ka kpoh ka kmie, u la don, ngi la don ha ka jingmut ka jong u, bad u don beit tang kaei kaei hi kaba bha ba un ai ïa ngi. Amen. Uta u dei U Blei jong ngi. Un ym ïeh noh ïa phi. Nga ainguh ïa U Trai. Naduh ba nga la shakri, la shakri, la shakri bha ïa U Trai, ngan ïathuh ïa phi ba ngam ju ïohsngew ba U Trai u la ïeh ïa nga wat tang shi second ruh. Hapdeng ki jingtynjuh kiba bun jait, hooid, don ki bynta kiba slem ba un jubab, tangba nga tip ba u don hajan jong nga. Te ta ka daw phi wat ju pyrkhat ba U Blei u don sha jngai na phi. Ma ka ktien ka jong U Blei ka ong kumno, Jeremiah 23:23, ka ong, U Blei u long uba hajan, ym uba ha jngai. U don beit ha syndah jong nga jong phi. Te ka mut un ym ïeh noh ïa phi lano lano ruh. Lada u ïeh ïa phi, dei ba u kwah ban peit ïa phi kumba long kito ki sim, haba ki sdang ban pynher, ki ïeh, ki ïeh te, ki pynher teng teng ki hap, ïeh ïeh kumto, te hynrei haba ki, ka la dei, lada ki kum hap ha kano kano ka jaka kaba kham i ma, ki leit ban shim noh ñiad hi. Hynrei lada mih dei bad ba i ma u shah lak shah hi ban mynsaw ban mong kumto mano mala. Te ka mut teng teng ngi ruh ngi mong ka dohnud, teng teng ngi hap ha kiei kiei kiba, teng teng ngi pyrkhat kumno ngi shakri bha ïa U Blei, kumno la shah pynmong ïa ngi kumne. Hynrei haduh ba ngin da ïap te em. Kito ki sim kmie ruh nga ïohi, ka mut ki pyllait la ka pyllait, lada dei ha i bynta ka la ithuh hi ka kmie te, oh, kin ym lei lei re. Hynrei ka ju pyllait kumto, bad balei ba ngin khlaiñ te. U ïeh ïa ngi kumto tang ba ngin khlaiñ. U ïeh ïa ngi kumto, ym dei ba u kwah ban leh beiñ ïa ngi, lane ba u ïeh noh marwei ïa ngi, lane ba u isih ïa ngi. Em, U Blei jong ngi un ym ïeh noh ïa ngi lano lano ruh. Amen. U la kular ban ai ka jingsuk ïa ngi. Ngin ïa peit Ïoannis 14:27. Ïa ka jingsuk nga ïeh noh ha phi. Ïa ka jingsuk ka jong nga, nga ai ha phi. Ym kumba kata ka pyrthei ka ai. Nga ai ma nga ha phi, wat khih khuslai na ka dohnud jong phi lymne wat sheptieng. Amen. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumno? Ka ong ba un ai ka jingsuk. Un ai ka jingsuk ïa nga bad ïa phi. Namar kata, wat sngewthuh bakla ba ngi im ha kane ka pyrthei ngi hap ban ïajynjar, em. Ngin suk namar ba u la kular ban ai ka jingsuk ïa kita kiba ïeit ïa u. Kane ka pyrthei lei kam ju ai jingsuk hi. Mynno hi ba ka ai jingsuk ïa ngi? Tang ka jingjynjar suda. Lada phi ïoh ki lok jong kane ka pyrthei kiba dang ïeit ïa ki kam pyrthei kin pynjynjar ïa phi. Phi ïoh ki lok kiba riewblei kan long ka jingsuk ka jingkmen ïa phi. Amen. Te namar kata U Blei u la kular ban ai ka jingsuk. Te namar kata ngan ong ïa phi, wat ju pyrkhat ïa ka jingjynjar. Namar lada phi ong nga jynjar, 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 phin jynjar hi. Ong nga suk, nga suk, nga suk, phin suk hi. Kumba U Blei u la ong kumno, u ong to ngin ïa thaw ïa u briew ha ka dur ka jong ngi. Te ka mut U Blei haba u la thaw ïa ka pyrthei, u la pynlong ïa ka pyrthei, u shu kren da ka ktien ka la long. Ngi ruh lada ngi phla beit ba jynjar, jynjar, ngin jynjar shisha. Ngi phla ba ngi suk, ngin suk shisha. Amen. Kata ka jingphla jong ngi ryngkat kaba ngi leh ïa ka mon ka jong U Blei kein. Bad u khlem kular tang kata, ngin ïa peit nangne Jeremiah 29 ka dkhot kaba 11, u ong kumno, nga tip ïa ka jingmut kiba nga pyrkhat shaphang jong phi, ong U Trai, ka jingmut ka jingsuk kein, te ym ka jingsniew, ban ai ka jingkyrmen ïa phi ha ka por ba kut jong phi. U Trai u leh kumno, u da plan te ban ai ka jingsuk ïa ngi, ïa ka jingsuk ka jingmut. Ngan ïathuh ïa phi, haba wan ki jingïaleh ki jingtynjuh kiba bun jait, mar shu wan kam ju rung re ha ka dohnud, ka wan shuwa hangne ha jingmut. Amen. Nangne ka hiar sha dohnud, na dohnud sdang sa ban jaw ki ummat. Dei ne? Te hynrei U Blei u la kular te ïa kita kiba ïeit ïa u ba un ai wat ïa ka jingsuk ka jingmut. Nga haba nga suk ka jingmut nga lait ban leh pop. Hynrei uwei ba la kulmar ka jingmut, ka shyntur ruh la kren pop, ka mynsiem ruh kam hun shuh re. Amen. Te namar kata lada ka khuid ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi, lada ka suk ka jingmut ka jong ngi, ka mut ka met jong ngi ruh ka suk. Teng teng hapdeng kaba phim pat ïoh mad ïa kata ka jingsuk, kumba la don kita kiba la mad shisha, don kiba dang sdang ïaid lynti kim pat ïoh mad te kata ka jingsuk kaba pura, tang ba ka mynsiem ka suk jai jai. Amen. Namar balei? Namar U Trai u la kular. Te ka jingmut jong phi ka ong, ngam leh lei re, kane ka dei jingtynjuh, ngan hap ban shah ïa kane, ngan sa jop hi. Hapdeng ka jingbym pat suk tang ba phi suk. Amen. Tang ba kan poi pat ka por ba phin suk shisha. Haba dang sdang ïaid lynti, ngan ong ïa phi, phim pat suk tang ba phi suk. Phim leh lei te, phim pat suk tang ba ka long jai jai ka mynsiem. Ka shu hun la ka hun hi te, hapdeng bym pat don ei ei. Hynrei kan poi ka por ba phin suk shisha hi, bad jingmut, bad met, bad jingim, phin suk shisha. Kata ka por kan sa poi kumba long example mynta, kine kiba trei kam sorkar. Te ki leit trei beit, khamtam ki shipai, ki hap ban leit tur sha jngai, khamtam kum kitu ki shipai commando, kum kitu ki army lei te, kaba eh ha ka kam jong ki, hynrei ka poi ka por ba kin pension. Dei, da la shim pension, ka mut ki la suk. Dei ne? Te ka mut ka jingim jong ngi Khristan ruh nangne na pyrthei ka don ka por kaba ngi la poi pension, ngi la suk te. Ngi la shong suk, ngi shu ïoh i jingtynjuh iba malu mala, kam don jingeh shuh. Kumba ngi kynmaw ïa u David ruh, haba u leit ïaleh thma, nga la ong teng ïa kane, te u leit ïaleh thma hynrei hadien kitu ki nongtrei ki jong u, ki shakri ki jong u, ki myntri ki jong u, ki ong kumno, ki ong ngin leit noh ma ngi, men shong ma me. Ym donkam shuh te ban ïaleh thma. Ka mut kan poi ka por ba u Soitan u la thait ban tynjuh ïa phi namar balei, ba phi jop shi jop, u la thait te, ka poi ka por ban suk. Te hynrei haba pat suk ruh, ka mut U Blei u ai ka jingmut kaba ngin long kiba ïaishah. U ai ka jingmut ba U Trai u la ïaid kumto, ngi ruh hap ïaid kumto. U la plie noh pat hi ka lad ba ngin lait, ka mut ngi la suk. Amen. Namar ba u la kular, u ai ruh. Bad ngin ïa peit ruh, u la kular ban ai ka jingïeit. Amen. Ba un ïeit. U Jisu, ngin ïa peit Ïoannis ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba 23. U Jisu u la ïathuh bad u la ong, lada uno uno u ïeit ïa nga, un sumar ïa ka ktien jong nga, te U Kpa jong nga un ïeit ïa u, bad ngin ïa wan ha u, bad ngin ïaisah bad u. Tang ba u buh pat ïa ka kyndon. U la kular ngan ai ka jingïeit, ka jingïeit ruh ym dei tang ka jingïeit jong U Jisu, ym dei tang jong U Blei, ym dei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh lai tylli phin ïoh. Ka jingïeit U Blei ruh phin ïoh, ka jingïeit U Khun ruh phin ïoh, ka jingïeit U Mynsiem Bakhuid ruh phin ïoh. Tang ba la ong kumno, hap sumar pat ïa ki hukum ki jong u, amen. U la buh da ka kyndon ba un ïeit ïa ngi, tang ba ngi hap sumar ïa ki hukum ki jong u. Nga pyrkhat, haba ki briew ki ïeit ïano ïano, kat kaba ki don ha ka jingim ka jong ki, ki ai beit lada ki pan. Wat haba kim pan ruh ki ai, dei ne em? Namar balei? Ba la synshar ka jingïeit. Haba nga kynmaw ha ka por kaba u Boas u la shoh khmat, u la itynnad ïa ka Ruth. Te ha ki por kiba mynshuwa, kumto da ki thung kba ne ki thung ki soh ki pai, lada kumno kumno ki hap, kim ju khar. Ki shait khar pat kiba duk. Kiba duk ki khar, kito ki bym don bri, bym don ei. Te ïa u kpa ei ruh kumto ki khar noh kito, ym ju shah ban shim. Ki ot beit, ki shim beit tang uba ot uba hap, ka mut la dei beit jong kiba duk. Na ka bynta kiba wan khar kumto, tang shu don kino kino ki ban ot kew, ka mut la don kiba duk ki bym don jingrep ban ïaleit khar. Oh, mynta ka sngi ngin ïaleit tam kew ha ka lyngkha jong uta, ha ka lyngkha jong uta. Te ka Ruth ruh ka leit ban tam kew ha ka lyngkha jong u Boas. Bad ngi ïohi hangto em, haba nga pule dei nga sngewtynnad bha namar balei? U Boas u ong kumno? U ong ba lada ka, ha ka por ba ka wan ban tam te ito ki kew, u ong kumno? U ong da pynhap khnang ruh. Ym dei te tang ban shu, u ong da pynhap khnang ruh. Namar balei? Ba la shoh jingïeit. Amen. Te wat don phi ruh, U Blei u ïeit ïa phi. Ïa kaei kaba phi pan ruh un pynhap khnang ki jingkyrkhu. Amen. Um dei ba un ai ïa phi tang ka jingdonkam ka jong phi. Lada U Blei u la shoh jingïeit ïa phi, un da pynhap khnang ïa ki jingkyrkhu wat kita kiba phim donkam ruh te. Kiba phi khlem pan. Um dei ba phi shu ai ïa ki khun tang kaba ki khun ki pan. Teng teng phi leit sha ïew phi ïohi ka sopti kaba itynnad, oh, phi pynthied ïa ki khun. Teng teng ki khun khlem phah thied jingbam, oh, phi pynthied hi. Dei ne em? U Blei jong ngi ruh un da u ïeit ïa phi, u la shoh jingïeit ïa phi, un pynhap khnang ïa ki jingkyrkhu. Namar balei? Namar ba u ïeit. Te lada phi kwah ba U Blei un ïeit ïa phi, ngan ong ïa phi, sumar ïa ki hukum ki jong u. Kaei kaba ngan ju hikai man la ka taïew, lada phi shu pyntreikam beit, ngan ong ïa phi, na ka lynti kaba nga ïaid, bad nga la poi ha kata ka lynti, phi ruh phin poi hangta, phin dap da ka jingsuk, bad phin ym ïohi ba ka dei ka pyrthei ka dei kaba jynjar, kaba kordit, phin ïohi tang ka jingsuk. Namar ka ktien ka jong U Blei ka la kular kumno, ngin ïa peit Jingpynpaw, kam dei ka subject ban ai ïa kane, tang ba ngan shu ai ïa phi. Ka ong kumno, Jingpynpaw ka lynnong kaba 3 ka dkhot kaba 10 ka ong kumno: Naba pha la ri skhem ïa ka ktien ka jingïaishah jong nga, te nga ruh ngan ri kyndong ïa pha na kata ka por jong ka jingtynjuh kaban sa jia long ha ka pyrthei baroh kawei, ban tynjuh keiñ ïa kita kiba shong ha ka khyndew. Amen. Naba pha la ri skhem. Hooid, ka ïahap hi kane ka topic ruh, kam dei ba ong ka la ïaid shaba. Ka dang ïahap hi ha kajuh ka subject. Lada phi ri skhem ïa ka ktien ka jong U Blei, phi sumar namar phi ïeit, un ri ha ka sngi jong ka jingtynjuh. Ka mut kan don ka jingtynjuh kaba khraw ha kane ka pyrthei. Hynrei ïa phi un sa ri, un sa da, phim donkam ban khuslai. Teng teng ki briew ki khuslai palat. Oh, kan sa jia kumta, oh, kan sa long kumta, kan sa long kumta, hynrei ngim donkam ban khuslai namar balei? Ba ngi la sumar ïa ka ktien ka jong U Blei, U Blei un da la ïeit ïa phi, shisien ba u ïeit un ym shah mano mano ban ktah kti ïa phi, amen. Bad uto u Boas u ong kumno ïa kito kiba ot kew, u ong wat ma ïa ka. U da hukum ruh wat ma ïa ka. Te ka mut ba U Blei ruh un ym shah mano mano ban kren tam ïa ngi, ban leh tam ïa ngi, ban pynmong ïa ngi. Namar balei? Ba U Blei u la ïeit ïa ngi, namar balei? Ba ngi sumar ïa ki hukum ki jong u, amen. Te to U Blei ka jingsuk un ïoh ban kyrkhu ïa ki ktien ba la ïoh ban kren ha kane ka janmiet. A Blei ba ïeit jong nga.